Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka penthor umkhra uba Alexander Laruhek uba deiru menteri ka sarkar jala. Ula penremjur habiyadei bat kejingsha kawang petrol bom ya ka yingsa jong usembut menteri rangba ka jala uba snya bahlang dahar kepala jah ka step jong ka arpundur tarik uyayong. Nakaliang uba hek ula ong balada ka don kanu ka jing bakla kide ban khot ban shuya kran omdei ban shule AA na lendet. Habakali la kani ka jingja ka don jinga dei ni em bat ka jingja ha ichamati bat ha mauro. Uba hek ula kentat ban ong bakan don ka jinga dei bat kitu ki jingja. Ula benrap da ka baong bakim dei ban le ya ki ki balong persya ya ka an. Aku tekan kondam be ke tu jingja ke jab tu yang jong honorable deputy CM. Kadang-kadang untuk jing bakla de men khot nyakran ndai mencule ki ben lendet ke. Ngiyo ipat kumkini ke jingja kidang jia dang hiki sngi belada bro ya ka escort jong head officer jong ka nepko. De try kini kedon ai habai dei begini ke jingjia kam ha ichi mati batha mauro ba Ngam tip pedeng jinga de ayu bat kanu ke jingjia tabang ang om kum ni bangim de berle ki ru persya ya ka